bes nung do ngapdia so bahai pi ha kanai ka tuition class nung ba kanai ka YouTube. Kata sengai cina batai ka topik class 12 ka bunga chim na ka kod NCRT textbook iong class 12 ka dia kod biology. Te cina batai ya kanai ka topik immunity. Pernah try na pada jongi baro man ka sengi. Ni saya kendo ya sibon ba mo nyang jingpang. Habang yai danti ngidon sayeng gila yu sibun ba kenyang jingpang ki bang kendo kabang ngim la ban ngi sngau ba ngi em haka khut ka suba kam don ke henry klampap mangi nge kendo ba ya kiniki kenyang jingpang ki ba bun ja ki la ban ki bakteria ki la ban ki virus ki protozoa ma ki la ban kiniki fungi te bat kum ta ter kino ki substance ki ba la ban peni opang ngi tang ba kane kam semlala ban peni opang ngi nomor balai kine ki bakteria ki virus kim semlala ban peni opang ngi nomor balai ha kamet jongi ngi don ya kine ki antibody kabang ong ki sipai jong kamet ma ki baya khun persa ya kine ki khnyang jingpang baro bade kine ki foreign substance ma kini kerja pui lani ki balong ban peni opang ngi ki bawana sabar te ngidon kine ki antibody tengi yo mentahang ne ba kamet ka jongi ka don ya kata ka bor ban ya khun persa ya kini knyang jingpang no ya ki lane ban ya khun persa ya kano jingpang te nyuma ngilahi ban yo ki jingpang lan yo ya ki bakam klan bor ki virus ki protozoa ma yo jingpang lane lara kila bon pelat ngi sayo ki jingpang nandrai la kataru ngide dawai harangkat ki dawai ngila la ban penjam ya kini jingpang ban ngila la ban penyap kini nyang jingpang ki bodon hakamet ka jongi te rangkat bat ki dawai bat kini ki sipai ki bodon hakamet jongi lane teng tang kini ki sipai ki bodon hapok kamet jongi ru kila la ban penyap ya kini ki nyang jingpang kila la ban penyap ya kini ki jingpang te menta ngisngo tho ba kamet jongi kadon ya kini ki kamet jongi kala banyak khun persa iya kiknyang jingpang teng kamla andre bunsen hi kala to mentap re ngine kran ya kan ka immunity gemut ayu ka immunity gemut ka thau ya ka jingla jongi ma banyak khun persa bat kine kiknyang jingpang ma kayong la yung kamat yung chi banyak penjibor ma lane ban weng no rat deng khong bak ya kini ki knyang yung jai laga mat lada kala re te chi kam ya kini ki bor bon ai lot ya ka bor ya kini ki chipai ka mari chi bakin ya khun persa kini ki yung jai te ya kata ka jingla jong ka mat jongi ban ya khun persa ya ki jingpang ya ka jingla jong ka mat jongi ban ya khun persa ya kini ki knyang jingpang ya ka tang ka immunity kani ka definition hang ne kal dap tho ma te immunity kamu lo immunity kawan naga ktien latin ma latin kata kede immunis kamu no kamut exam lane freedom exam kamu no exam kamut ka jingla jongi ban pelait lane ban pelait na ka kata kamut exam freedom kamut no freedom kamut ban pelait lut ya ban pelait lut ya kamut yang chi lane ya no kata kamut freedom te na ka definition mero ïong immunity can be defined as the ability of an organism to resist or to defend or to protect itself from the development of disease or from foreign organism like the pathogen or the foreign substances. Te ngilapon batai le immunity kemudian no kada kayong la mo kada kajing la jong uno organism uno jeng thau bodon jing em organism ku kya thau ki jing thau bodon jing em ya baro ki jing thau man em kata ki organism te kayong la yung uno yung thau man em ban resist semua banyak khun perca alane ban defend banyak da nak ya nak development of disease semua nak jing roy jong kini jing pang ma nak roy jong kini jing jahai or the foreign organism lane
banyak dah lah banyak kon percaya iya kini ki foreign organism ki man en habar ki budere na kamar kayu ci ki badai ki labandai ki virus ki labandai ki bakteria ki labandai ki protozoa ki fungi warna kataru virus komisa include rehne nomor balai virus ngimla orban ong bo virus udai badon jing em hab ong organism ka thai badon jing em te hang ne ngin kan thup tangi ki bakteria nang tadi ki fungi ki protozoa ngila ban ka thup hang ni foreign organism te banyak dana kini ki foreign organism ki badai ki bakteria ki la ban ki fungi lan ki protozoa kelum lang cila ban ong baki diki pathogen lane banyak dana kini ki foreign substances te virus ru la ban include ini foreign substances lane kini ki dust particles let's say ki pollution of air ïong jakhyang ne kali air kita rung hada po chi fiji ki an kini ki igmut manlang ti ki alang chong ti ketika igmut keman an hai po akhmud chi keman an hai ne ki karang chi ketika kabuya dai chi na ki ne ki ïong jai te kadere putat en lai kat an percap ser chi tandewa kadon na ka jingmut ketika igmut kabadon ne po kamet ke jongi hapo onu khmut jongi po karandang jongi kadon na ka jingmut kalong ban la yu ban trap ban kem ya kini ki dust particles lani ki virus lani ki bakteria lani ki no ki kenja protozoa na ki rong kalaban kem hapo jong kini ki yu kalaban trap teng yu i bakamet ke jong i kadon kini ki ki antibody ki dai ki ba climb ha ban ya le ya kini ki nomor lada omdon antibody tang surong ngilay upang ngilay upang tena kajing don jong di antibody lala ban ya dai kamet ke jongi bat iya kata kajing la jong kamet jongi ban ya da na kini ki jingpang na kini kinyang jingpang iya kata ngong ka immunity te kane ke immunity ka pia ha ki ar bentang immunity can be divided into two categories. One is innate, INNATE, innate immunity. Oh, kedai ka? Acquired immunity. Immunity can be divided into two categories, that is the innate immunity and the acquired immunity. Karena immunity kapi aki ar benta kata kadeka innate immunity batka acquired immunity ke innate immunity kadeka chat immunity immunity ngatrai ngan batai cara ngan omet immunity nomor pilas kanla ngat ada batai filta innate immunity kadeka immunity kabula en jadang khan kata dau ngila balong. Innate immunity is also called as inborn immunity. Kadang immunity kabel ada don ada berangka, ada bio, ada transfer. Na kini kemi na kemi kejongi hangi haka por bar ngirang suka. Teka innate immunity kadang kabel ada don ada berangka. Lane ya kini ngilapan ongru kani iya kani innate immunity katakan non specific immunity. Ki immunity kiba day nadu berangka. Kim dai baki target tangi kono ke jingpang rai piwan ke jingpang ayuro kine ki immunity ki ada don ne ki ala persahabat na kata dah ne kan thobe ka skin kan thobe ki ne ki mucous membrane te bat ki wai de nomor balai kasni do de kaya da om dai re tangi ke jingpang kpo tangi ke jingpang snir ke jingpang bayong kle ke jingpang yu rai ya baro ai ki jingpang kasni do kaya la ban arab te kini ki mucus kini ki imut kembang OIP am dere baki datang untuk bakteria ni tang no kad ubarung nang ne ka trap te na kata kalau non specific kata na su anu saya pi rehang ni ngan sa pen iya filasbet ki don sa ki we de ki jaj ne par ni saya batah ka we de ka kelas ya kenika innate immunity kam fisu tu ba te ka ek wong don ka mentip menta. Innate immunity is also called as inborn immunity. Lani kabala dan nadu barangka
is also called as non-specific. Kabom day retik tang itu ke jajing pang. Acquired immunity pada lemno. Acquired immunity kila arubang ang bakadai kata ke adaptive immunity. Ki immunity ki berdang cumoy teladen. Ki immunity kini kita immunity nila abang ki adaptive immunity nomor balai. Kini kita immunity ki sume ahaden bala wan ke jingpang menta ngiyopang menta wan u bakteria urung hakamet ke jongi te kane kamet ke jongi kam laban sya kamban se kini ki immune system ki bodon hakamet ke jongi kila kumno ki penme ya kini ki sipai bakin laja khun ki penme kin itu swa o ujai bakteria ayu ujai virus ayu ubarung kamet jongi enda kila itu menta sedang man sena ya kini ki antibody te pi ngong ban sena tem tala sena kini antibody te ka ai ka bang so tho menta wa kini ki antibody ki ba hap hakane ka kategori ki de ki immunity ki ba dang su sena haden ba la dap khai ni sa perthai om dere ki ba dap don lupa kumba deheng ni kane kane kadang su sena tang haden dang su sena tang haden ya kini ki immunity hne te na kata daw ki ong ki adaptive immunity lanik nila ruban ong kilong ki specific immunity tik baik tat ye ketika jajung chai boleh ngom ta tik ta ko ke jajung pang nam harba ki immunity ki basna hang ne komong ong phi ki sna hadin mangila yo ke jingpang te mangila yo ke jingpang subo mentang yo ke jingpang penhiar te ngi hap sna kane kini ki immune system ki jongi ki sna ya ki immunity na ka banta ka to ke jingpang ki sna ki antibody na banta ka to ke jingpang penhiar te ka mor banta ki to ki antibody kin long mai tek tang na kam ta ke jingpang penhiar om dai su na kam ta ke jingpang boy khle namar sna karpang nam ta ka jingpang penhiar na ka daw kini ki acquired immunity ni te pro de kom ki specific immunity te uneu enet immunity upya su syakini ki barrier ki jing kalau long kom ki jing care on nane ki jing da barrier into barrier that is number 1 is the physical physiological cellular but cytokine barrier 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 teniru barrier physical barrier physiological barrier cellular barrier but cytokine barrier kan ke immunity kapya akinai physical physiological cellular lem kaneka cytokine barrier ini saya batai gue ketika kelas acquired immunity also can be divided into 2 types karena kan pihak lolot saki arta ki types kata kabonang kong mereka passive immunity but ka active immunity te kini passive active immunity berong sa batai ke kelas kini passive immunity kin sa pia ke natural baraki artificial ki active ro ki natural baraki artificial te ya kini ki types jong immunity ni saya pek pada Haka ka class tinggi immunity can be divided into 2 categories innate immunity acquired immunity innate immunity can be further divided into barriers that is the physical barrier physiological barrier cellular barrier and cytokine barrier acquired immunity can be divided into 2 types that is passive immunity and active immunity the passive immunity have natural and artificial and this one also natural and artificial Tamta hai cirno saya ki ngachukwa pun batai phi jadbu kan ne kapor klam lese kan ne kam en re haka selebos ke phi tane ngachukwa pun batai phi chapang kan ne kayongut heart immunity heart immunity tane wa chwa bachin ya
ar hakane ka herd immunity so mungkin poi hakane ka herd immunity ni don kam ban so thu so ya hakane ka jingmut immune tem ta ka ai hakane ka jingmut immune kalong gom ne haka franki define ne la de kasong hakar kom batai ngan ong pi immune ka mot ka thau ya kanu ka jingla ban ya le persha ya kinu kinyang pang immune is refer to any resistance or to the ability of any organism to resist to any particular infectious disease ka jingla jongi ban ya le persha la ni ban ya da ya la de na kino ki jingpang ki baya bet let's say kum kini ki jingpang nyang berset na ong cui nong maram te kayong la yang ci bani ada ya kata ki jing jai wat la kalong bu sapriang wat la ka dai ka jingpang ba klaim ban sapriang ndrei namar ba ngilala ban penmi ya kita ki antibody ngilala ban penmo ini antibody bu le percaya kena ki nyang berset hadu ba kana ka jong jai nyang berset kala arab ban irung ci ya kata kayong la ayong ci the ability of the organism to resist to any particular infectious disease is called as immune kana kayong la ayo uno organism ban le percaya kena ka ya yung jai kamon sapriang ia kata ki angka immune kayong long immune te kana ke immune kala ban long natural kala ban long leng ba kini ki vaksin kala ban natural kamu la no chubu kata kana yung jai smallpox caused by a virus kana yung jai smallpox ka dilong ba virus te phila cho kana yung jai smallpox chila te pidal anang nanti pico rasa cila maksudnya kinai ki antibody ki melayan hakamet kayon ci kila nyokan uti virus kini ki antibody ki badon hapo kamet jungi minta kila itu uni virus bon penyo ai kini jingpang smallpox te sa si sen ngino yo so nomor balai tang suan utu uju virus hakamet ka jungi tang suan tu uju hi virus hakamet ka jungi kini ki antibody ki jungi ki itu ai kini uni virus marnuan ki peniap nomor balai kalau kena kor how the immune how a person can become immune lemno kita ki bro kila balong immune kalau lemnai sen ba uno organism ula expose selane ula cakta uno virus cila ula la ban penjam kata kayong jai tela da ti ujo virus elot ban emut ban ikta ula arat maksudnya ketika sin ka ban kong hatu seben kasin kong kong kinai ki antibody ki penmoit kinai ka immune system ka penmoit kini ki antibody bakin ya khun perchau ti virus te anda khun perchau ne virus haka juga por ba unai antibody khun percha penmoit ru de ya kinai ki memory B cell ki memory B cell kinai long nan ong nol no kila cir bit pendanyokan wet kila pet be hadu da itu kom une ujat virus pinwan sa sisen ngin try wet kini ki memory B cell kilong ki jet cell ki ba penken mau ba kom une ujat knyang jingpang umlong te lada uan sa sisen ngin peniap ya uta te haba lawan sisen kine kila dap itu te kini ki memory B cell enda uan yang sa sisen utu virus mas one kine jatuh the memory B cell will tell the immune system to produce antibody against that virus te lada kawan sa sisen kini ki memory B cell kin la jatuh bat uta virus mod bat kita ki antibody kin tray kita ke virus bat kita ke virus kim lawan te ya uno ubre ubala ban ya le ya kini ki jingpang lane kini jingpang hado bak kine kim la su ban roh kamet ya uta jat brung lolong immune te mtang ya su ka jingmut immune te saka jingmut herd immunity kamot kuno
immunity plus suatu ke jimut immunity herd pada herd immunity ka thau ya ka community immunity lane ka population immunity ka jing don jong kini ka jing rong jong kini immunity hapo jong kanu ka snong ka thau ma lane ha kanu ka community lane ha kanu ka imlang ka salang ladala rong kini immunity te ha kata ka snong ka thau lane ha kata ka imlang salang kata ka jeng pang ka basa priang kat no ro kanom la shu ban rong let's say menta shubo menta kadon ka snong ka bala long immune lane ka yo ya une herd immunity une herd immunity ulah de rong kata ka snong te nomor ba ulah rong ne herd immunity ha kata ka snong let's say ka snong ka long immune ya une coronavirus what une coronavirus umla shu ban rong ka snong nomor balai kila long immune wa herd immunity da ka snong sundan bahkan la bani le percaya kini te ban yo kani ka herd immunity don kam ban le kum no kani ka herd immunity kala ban rong ha kanu ka snong let's say naturally ko mga ong ya pimane la expose cho sisen te tangwa let's say ki don ki jing pang ki ba climb ha ki barang la ban rap arsen ro te ka don kam ban perong kini ka judge immunity herd immunity ka don kam ka don kam kalong bangin ai ya une vaccination to a population is the must in order to establish herd immunity ka vaccination kalong bodon kam ha ban penrong ya kadeka herd immunity ha kanu ka snong te ngisu thu mata herd immunity ka syakmat ban pen yo kani herd immunity kadeba ngini ai tika percaya kanu ka jingpang kanu ka jingpang ka basa priang ka ba climb ka basa priang nuksa phi delong ba ka vaksin ma delong ba ka vaccination kane ka jingpang yang perset mentangi ngim da jukam isu kamra kan resu nomor men song ongom no kade ka jingpang ka ba man la ubre ude banyo ma man la ubre ude banyo andre mentap de khamdan su kane ka jingpang yang perset nomor balai kini ki vaksin kila ban pen kala sya kanika herd immunity but anak kala herd immunity kabut kani ki jingpang kanu mala shu ban rung kle ha kanu ka snong om de shu wat pang nu bru hre ha ka snong sundan te ka ek ba mugud ban ong ta kani ka vaksin kalong ka baron kam ha nomor ko mo ong prank prevention is better than cure ma gaji ada kalong ka ba kham korban ya ka ba ngin penjam nomor penjam selacok ya ka jom jai te kala chak kta ya kiwi pada ki de khot mat te mentoy ya dala jam itu jai wa to mentoy te ne wa la jam yu jai ne wa kiwi di khot mat kila chak kta te ka bahai chi bacin ya da lupa cok ro ti di khot mat ti bro ki liare te bani da pada let's say ki de ki yong jai ki ma sapriang klan ka ba sapriang chi an kam ka vaksin vaksin te an kam ha ka vaksin khnang ba kine ki yong jai kin la ban dunano la ne kin la ban du jai no ki yong jai ki man sapriang te chi an kam la kumno la da ki de ki yong jai ki man sapriang klan ma ka ne sapriang let's say khnai pho du 4% an kam ban cho vaksin re la ki man tolot de ki yong jai ki man tolot ban sapriang ne da tak diat wa man pakai re Ndrei lara ka klan 4% na ki buru ki don kam ya kani ka vaksin bakin ai kini ketika kena ba chin pelat na ki ne ki jat yung chai ki men cerkai ha ban sa priang lo we bru te na kata sngai ya kani ka immunity ngan keren suatu kan na chin sai buteng lot ha ka we ka kelas te ngatrai en ayarat ban ya chin na chin saya kendul lot ha ka we ka kelas kublai chibon